Tubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdob ying jongpi. Wan laki bos nshar jong ki East Gentia Hills District kira persangkat badon la ka boit kabor ban yo say ki sangut ki bala Sahkut hapo ka wei ka Krem ti Dewïong ka badon hakasnang Umpleng henrei kat hadu menta ka jing persang jong ka Trat State Disaster Response Force kampat long setia ka basaiso namar ba ka jing shlei shabapalat jong ka hapo ka ni ka Krem nagadaw ka jing ther jong uslap ubajur. Habaya keren beruba kermen sela ubadai menteri jong kesorkar jela uba pedru ya katena disaster management uli itu uba ulapan jing tip na superintendent of police ke East Gentia Hills District henrei nakadaw ke jing jur sabapalat jong uslap 4 semlala setia banyo say yakini ki sangut ki bala Sahkut hapo kani ka Krem. Menem step ngarang yo phone ye deputy commissioner ila itu ba nalian jong ki team Sdrf ki fire service bar ki police ki la ye don site te kidang ya persang hiban le ter bala ban wat ye kita moh ban le ye rescue operation te ande ke weather menta kam pat sha ba nomar bujur kalat ni slap te kim pada la ban le ye re ki la ye stang hi ya kini ki pumping ki don kini ki motor ki ba ki machine berit inde kum kita bagi le boxan kita ki bahe kidang yang persang hi so hadu matang panut ban ong ba ke situation long kumno situation de as of now dang long I shitom hi ban pom ye kata ko baro do mata kom jikit to kini ma long taki brio ka sisa ba ki dan ne kimdon kata hadu matang panut ban ong ye kata nomor nalian jongi SPDC ru kim panut ban declare ye kata de kat kum ke jing tha lomba gitu ke phone calls mah ki ong ba kadon kata ke case je kum kita situation masin tip ya kata naleng ki pulit kila ya persang ban lit wat ya kata ngaka hadu dalab ya kata ke area ki kala ko hadu kum ba ndriu nya bujim step dalalab ya kata kila ya persang ban le ya ke ba don kam ban rescue andre ke situation part long very tough kat kum ta hadu mentam pot confirm nomor undon ki eyewitness kata de gijing the day badon ki eyewitness ki ba yuthu ba kadon sha kum kata maybe hande as of now undon kino ki eyewitness nani ki batre example mo de don shipemut batre don san remote ba don support san remote cha jurong dangla ban ong ba kita kidang la ban itu hande mentam don menu so phone calls ni yo na po asam nampak kacar don nalian ki polis nanti ki pentip yang bodon kum kata ke kes masin tip nalian jong polis jongi kila ya persang ban wat re ki khamslem ban tip ya kata jaka nomor ban ya wat don be ya ni ite ke jaka hai ke don kata plus don eyewitness nothing no clue just blindly hap de wat kata ke de daw bo ki khamshem shitam ban itu ban tip ke jaka but somehow I think they have found that area bagi kumbaji itu jong police no asam sarkari te kila ya khang kita gi try teman tapat ngintip kidang ile inquiry ni link police ba desha shalta ne ba persang nomor sete kini ki sarkari area long ndi try te don try menu te ba pentre menshwa kila lab yota nanti ba haying ne de shalta ne te kila don hi bagi polis kila isu dekin persamaan inquiry ya kata jadi mu une ba mu pentre ya kating de dapat mai ne nut coba no as of now minang long very nang long blang ta ban here support kidang shitom pelat ta nomor hab here do tu terlai mo so it's very difficult kidang persang ban install ya ka crane ke crane ru bala rim ba the page ya gitu gitiar kita don hante ishtomi ban ong ba kumno kita ki bro ki here support kataru ko ba ban perkhat nomor 400-500 feet below ban here do terlai ru ba ishtom teman-teman kila ya stang ban wat ki tiar kita khantam kini ki crane ban start ban pendon kam hante main is that habadon kino ki
ki jimpun tre jong ki cutting nomor mencuangi iba por barang la ban trema bompadon ke NGT don kam be ye ki crane chisen bala cross e tu ba cutting ba chispa fit above the without crane kinum la shu don kam be ke tu crane ban lifting machine te mantapat kata ke crane kalau missing without crane ngamnut shu ban ong in which way kita ki bring ki here shu to so but still la don kata ko complain ni ke chimpusnya diliam jom ki bahalor khamtan po asam te gede ti jongi ban persang ban le ke budon kam yo le se ke don shisha ko kata min de ban shu kum tu mo de hopefully bukan don hi kum kata khana ba nginum de ban do e kita ki sausan ritli ki simple